ngam jar bat shong kan me ngam dan pani bom la long dai ji ban shon lang sprang fasarong la nang ya ji pot na du ba ku na ku long khando ka bdeng kum jungi long ai ngu you ban and wrong ay KHASI blood my when tip top be block me na magal kill up YDLY OG what's up it's me your clock so tick tick tock snap me le kwan ban la lot sharak la plot uk sai sa dak jin jat to do kin shot rat la ta kin ong ka jing bom hop KYNTI in the mood let's go step turn up dan step turn up dan reu ka tek up sentiu ingap boy u kijet ngayang hala kijat ban kiu ngamap u blen na jong terku pendap u slap u bertat kali air ka selak ngan ni ngan rat mau naik ban wak sel ka panga deng apong ka sim mah de en puk ka burom tel ka bom sawaki lum balawan ka sim ke kalentish nang pertau somot hamir jajak ka badum la tiau siar ni u kong le kemen lenya bawan ka sim kun si ban ya thang ka sedang jaw jaw tak tanya cuma rak rakin pau kidak ipai pendak ime ipan mak u ble u pendeng ya ka pusia champang ka start mare setena ngam tip perte ayuk kan mak kai kan long ha bayeng ha basyong ma kan long pen ko da khung dong kun ko AILY la ka sak man say lingkap begini kita hak ka female cypher jikitin bun pen sap kan la sak la phong chin nam kan rang chi bodon day sa chang ya tran ong ya te le di bu kong san chi bin ten day chin som non knam on su ka krong on mat ka snaw na ki long shwa ba sak kan nam u phoi wa bin na ma wa sa sing mi kum bir yok nyan ki la ka sak on buri ola ka tha sai kli nga bun ba ka ta ya kan ni no shon that la ma ki jing ja ju si ka si sha ki sha ki la dung kam sing ka balong hang ni ki la jam so tar ke nga ba de na ka ta ka jing ka kala lo ko ma dan ma ka cha din ti te pai kum no ba phin dai ko jur ka kre ya ka mi to da net ka khala ni na shu poi ka kam kai ba da strang ba ta mai wa ju long ki ru kai la we ka khlai ban wat mal nai men sim ba ju jai nai ut ki ngai ba brit mi khnai ba shwa ka khawai hang ta te la wai I know it I know it I know it's time to show it let's face it unclear on mind and spirit I've learned it I've gained it and now it's time to share it believe it or not Mr. June is the one who get me on top like a rap and hip hop hey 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 wat nam kan ran jen la jing e yang ik is jen laki pun ki ba bishni ya jing pha tong ngin pen e ngin ya ya kan ti wat ban sap ki ba kan shi laki kran ben I can kran wat ban snap ya ki chat ha ka jing dum wat sa den ya ka jing shai ngin bud den ya la ka hok tong ngin sarong wat laki ong de ka rong phong wat ka la khong pong ya ka e ka ba pila thong ya ki we wat nen man kreu ya la sta la jur ngin thok ha ba man sim jong ni gar hem wat I be wicked ya pen dem wat la pun ken jri ba khum that ya ki wat on sa jam bangin poi cha clear ulum ni ha ba jing ni ki we ba zum ngin ya la ki jok ki ja ba ki we ro ki ni idin ja ngin ye tur sha pham wat la pun jing e ki khang sharum sha neng ki ding pen kyang la ya ma sim pi pen sok kyang da jing siu dam siu klyang da jing pha pen pha biang biang roi ha u blai u trai ba hang ni u cha jing chai It's BALA. First of all, let me tell ya, I ain't here to judge nobody. I'm just saying the facts and keep a blind eye at things that my vision sees so clear to be the voice for all the people never got a chance to speak. Truth flows to my heart of the blood that grows through my asterisk can't take it no more. So I left it all to you to decide what killer cancer was it, money or pride. Yo, ki ong kan take chi but chi bor ki ken kan mut ki sni bangin nang klot han rej tu la ka wan kan mut ki sni ki bor wala jing e ngi ya kan do han rej kan men hangi kan am ju do ling bang kan ni karan san yang i ka plilat ban pin sha ben pin so tho ban nang ngi tep han rej ban mi shak mat ngim not baling in shu san ho ka bor ngim don han rej jing mut